Ka Office Jong Superintendent of Police Ribhoi District Nongpo, kabanang kapor sa kapor ka jutri si Tombha ban rad dingkong yaw drugs uba ki babun ki khun samla ki ngop haw neu ja jingdi bapen buan. Ban lum ban lang ya ki pajba anak banta ban ai ya ka awareness program ka Ribhoi Police ha ka arpusan tarik ubnai September 2024 kalapan long da ka jingile kai football paralog lane ka exhibition match kabalai le kai hapdeng ka Ribhoi Police Persya ia ka Wak Lakhar Sports Club ha ka ba ha ka ni ka jingle kai ka Wak Lakhar Sports Club kala penremno ia ka Ribhoi Police da laikol lashikol ha ka te singi laidon lang nadu ki police officer ka Ribhoi district ki ba kentup yo additional SP u DSP ki officer na Nongpo na Umyam bat na 0 point police outpost nangta ki riurang ba bat ki rang ba sinong ki badon siya ketika than bat katto ka ne ki pajba. Ban instinct the government Chisin bala batlang ban dumbek ka basajan Selalu basang bakin pin to feel the pain Hijam pakai hijam bakin lain kau terpindai Hakari baik pensim kaku selai Kendong ni hasor cenderang ni kenteng Ya utrokis dangman Ambos ngong syurkai Balik kumik kejahatis ngementar Banyomat ya ukit kekasam kamar Ya lejing yang bakor darbalai pimenjot Yo bashi singkas ni penhak syakka Kawai kejemut kadai habagide bagadika juk ka pamenta kadai kalat aikam ajam ban kamai dan penin mi jakpo ikun samla ikbadan sap hai lakai football bat kawai bat kebenta kalong na kamta ka jingkot jingkia kibaju lakai kibaju melin hi bai lakai lakade hakado kono ka jing lakai kilai buon na jingpang kumbang itep bat kiba ia hakani ka juk ka pamenta ngis irha kata kalong ka BP ka sini ba baro ngi tension henry ngasu ban ong ban penpau jing sukmen ba kani ka jing pelakai ta kasi namar ba sisin hi ba pilong ki basmat ban ilakai ban kilan men bun sin ngi like na kita ki jing tension ki jing pang kapipi ba sini bun sin ngi syaidan kata ka musim ba ong ba ngi de nong kendong ngi de ki baduk hanai wat ong wat nong bu syakmat kata ka jing long nong kendong lane ka musim ba ngiduk ba lada pidon kamon pinpoi syakatham ba pisolong uwe ni ki klor ki papau nam ha ka jing lakai football ha kan ka dong ka time ka ri ba uwe ka jing jangai jo ki kun ya ki mamai imei ipa kapoi no ba maki ki hap ban lek ban songkai no ba ipar long ko ngabong ba ngimde ba ilang perlok kanai ka jing lang perlok kadon kam ha tang ba kadon pat kalimet ba ki kun jo pi teng teng namar ba kim sujan ni pi imei ipa Kipoi bat ki perlok ban songkai hai nu nu benta bat kipoi ban ya ba medi ningkong de iduma ibiri secret bat ikia bat hadien kata insapoi pat hagi jingdi ki bapoi shadu drugs dengan sobat om ya pi kirang ba snong godan hang ni bat pide ban idan lang halengkat bat ki kun samla snong namar pil kirang ba snong pide kiwei kum ukpa jong snong ba lada Kikun samla kitiang ya pi mde ba kitiang isi pi de kitiang borom ya pi kiti bini janbat pi ada don kanu ka jing jom kikun samla kiti ban let shaime ipa lane kirang ba snong ba kini discuss ba ada pidon kinu kikun samla kibelas dang ban ngok apa pi ata tien yeno sebab mi syakmat ban pentep mde ban ong ba ude ko jong ta ude tau ta da ba pini ben dalam dat mde kum ta Kapoi senang kuat hal, dadang idon ngiri kanu, kejing senior gede ban, pesang ban konsol eki ban
gide ban simiki bagide personal gide ki bahayeng gide ban wan ilami ki ban penbahaya ki gide ban bisni dan isi ki kadang jinglong marwai kadang mut bagamyo jing iek na kimi pa ki kena ki khur ki ti ki lek saka tu kan ti bom dai te ni por ngas kwa ban ketu kan tam ki lok kemi lok pa dai ki khur ni ban ban yalam ki ban pinna hat pin yadai gumbong i salak kam ne phep kren phep kuntu phep lok par jor kam dai ba ong ban siu ban ngin tep ki khur ki lek se ki wan kan no biji ki yu no biji ngas kwa ban kuntu kan tam ki khur samla ba ka im lang sa lang jungi ka syong hapi kumbong ni Abraham kon wong lu ya thu ngai khur samla si ki lok lu kan batai ya kalawe jogari joki te kawai kam ta samla hani kapor ba simata football ba nir ba bun hari kapor bangidai ban kasyong api kam dai esok hangi ki pulis di tang bong ban wen yau drak sebelum isa ban kadang kam na ka imlang ka salang lagi rang ba sinong lagi nang kit kam balang na balang bakasi itu li ka imlang ka salang kam dai batang bangi pulit bangin tang badi drak sing kam kuat hanta mereka dai na ka imlang ka salang jungi ka jumut itu kat jungi bagi kunjung pi le si kala ban le kian na pi kim kwa ban ni song kai bet pi haga porbam kim bam la jong ki kwa ban kia mal bagi don kita dak kisin ba ki la le ki kamu bakla ta kum gini ki ba kanong no berit le tadi pila ban kian ki le pila ban paj ki kun pi bagi le kia kum ni pi de ban wat ki ki daw kisin ba panong ki pakan don be ki le ka daw ba ki kun kin kia ki me pa ka ba mla hai ban long ka taru Namara kamram hi kikun berbol kide bandong hajan mi pa kikmi pa kikun kide bandong ki perlok kide bandong ki parajor kide ban ye share ge badon man senjo ki kide ban ye tho dai ban ye bure teng don kimi pa yong an le tho iste ngasole ra gin ong ba ukun jonga ukun gata uta ulas dam di drop anai ketu jing leran yo pi dese kan yelam sya ga jing penjot itu ikun ti jong pi Bakin nang soban pele jumut haga pule ke putih ke jongki. Kin sepele jumut belang ya ketu ke jing jadi ya bambek. Tekan sejot ya galawai jeng kudong pi kan sejot kan separa.